Ïa la ka ri la dei ban pynthymmai. Ban shu bakla mynta ka jaitbynriew la ïam. Poi ïa shisien un leh sngewbha ki te hap ïa shaphang. Kong deng kong na ha u bah. Bah deng bah na ha u bah. Mei na pa na ha u bah. Lama ngin ra ha u bah. Mei sha mei ha u bah. Rok na rok mei ha u bah. Ngin sa na i ha u bah. Pynting ka ri ha u bah. Mynta ka ri bad ka jaitbynriew ka don tang ka dei ka thong. Te hynrei ka dei hadien jong ka jingkhlad noh jong i Mei Hoping, nga dap da ka jingkmen kaba khraw bad nga ïashem ïa u rangbah, u rangsatar uba ka jaitbynriew jong ngi mynta ka phai khmat, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Bad nga sngew ruh ban ong ha phi ba ka long ruh ka jingkmen kaba khraw, ym tang ïa nga marwei. Nga ngeit skhem ba phi ki paidbah kiba don lang hangne ruh phin ïa sakhi ïa kata. Ka jylla jong ngi mynta ka la kyrduh than ïa ki nongïalam. Ka la kyrduh ïa ki nongïalam kiba skhem ïa ka nongrim namar ka ri bad ka jaitbynriew. Hooid, lada ngi peit ïa ki nongïalam kiba ju kren ha ki rynsan na ka 5 snem sha ka 5 snem, ka kyntien ïeit jaitbynriew namar ka ri bad ka jaitbynriew ka shu long tang kum ka kyntien ban pynïahap sawar. Te haba ngi peit ïa ki kam baroh shi katta ki phew snem, katba ngi nang ïaid jngai, ka jylla jong ngi kan nang ngam. Ka jylla ba ïeit ka jong ngi ka la ïaid lynti mynta la 52 tylli ki snem, ka la dep dap pura 52 tylli ki snem. Da dei u briew ruh la long shiteng rta mo. Da dei u ba im tymmen la long shiteng rta. Te ka jylla jong ngi ruh ka la ïaid katta phew snem. Hynrei haba ngi phai, kat shaba ngi peit ha baroh ki liang, ka jylla jong ngi mynta ka nang ngam, nang ngam, nang ngam. Ba dei na kata ka daw nga sngew, nga ngeit ba baroh na pdeng jong phi phin ïa sakhi ïa kata. Ka jinghiran jong ngi ki paid rit paid ria, ki paidbah kylleng sawdong, kat shaba ngi phai, nga trai baroh ngi ïamad ïa kata. Ka jinghiran ha baroh ki bynta. Ka daw ba daw san ngan ïathuh ïa phi ka dei balei. Ka dei namar ba ka kyllon noh ka synshar khadar hapoh kane ka jylla jong ngi. Namar balei? Namar la shong kulai ka bamsap, ka bampong ha kata ki bor synshar kiba ju bat ïa ka bor synshar na kawei ka 5 snem sha kawei ka 5 snem. Te ngi dap da ka jingkmen kaba khraw. Nga ngeit ba U Blei u dang ïeit ïa ka ri kaba ïeit jong ngi, ba u dang sei ïa ki nongïalam, ym tang i Bah Ardent, hynrei kumjuh ruh ïa ki riew rangbah, ki riew shemphang kiba don hapoh kane ka party, ka Voice of the People Party, ban ïohi ïa ka jingdonkam jong ka jaitbynriew ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka synshar khadar. Hapoh ka jingïalam jong i Bah Ardent, hadien ba ngi la seng ïa ka party, ngi buh tang kata kawei ka thong ba lada ka Voice of the People Party kam lah ban wanrah jingkylla, nga ngeit skhem ba kane ka jylla jong ngi kan ngam shathie shatrai duh, bad ngin ym lah shuh artat lano lano ruh ba ngin khie khlieh. Namar lada phi phai kine ki nongïalam kumba kren na shakhmat, ym don uwei ruh u nongïalam uban shim ïa ka jingkitkhlieh kumno ban btin lynti ïa kane ka jylla ha ka lynti kaba dei. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi nga sngew ban ong ba tang shi kyntien kum ka jingkyrpad ïa phi baroh ki paidbah, kat kiba ïohsngew lyngba kane ka tyndong jingpynsawa, ka Voice of the People Party ka khot ka wer ïa phi ba phin ai lem ïa ka jingkyrshan kti kamon, ka kti kadiang ban ïasnoh kti lang bad kane ka party ka jong ngi. Namar la seng ïa kane ka party ym namar kano kano ka jingmyntoi jongno jongno ruh, hynrei na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkylla dur hapoh kane ka jylla kaba ïeit, ban khlieh im biang ka jylla jong ngi. Nga tharai lada phi ïa poi kynmaw, Ngi kum ki paidbah ngi shem jingeh ha baroh ki liang. Lada ngi ïakren ïa ka khaïi ka pateng, lada ngi ïakren ïa ki nongrep, lada ngi ïakren ïa ki khynnah pule, lada ngi ïakren ïa ka koit ka khiah, ka jylla jong ngi ym don ei ei ruh. Lada ïakren lei lei ïa kine ki artylli ki bynta, ka pule puthi bad ka koit ka khiah, lada phi pang phi shitom, baroh nga ngeit na pdeng jong phi phin ïa mynjur ïa kata kaba phi la lap ba phi la shem, phi hap her shatei sha sor Shillong. Namar bym biang ki jaka sumar, bym biang ki dawai. Te lada ym lah shuh nangtei na sor Shillong phi hap her shabar ka jylla. Te ha ïakheiñ shi snem shi snem nga ju pyrkhat marwei. Baroh ki paidbah nongshong shnong jong kane ka jylla Meghalaya, shi snem shi snem ka pisa kaba tuid shabar jylla tang lyngba ka ban leit wad jingsumar na shabar jylla namar bym biang ki jaka sumar hapoh la ka jong ka jylla. Nga ngeit skhem ba baroh trai phin ïa mih jingkheiñ ba da ki klur ki klur tyngka ka tuid kai ka pisa shabar. Kane kan ktah wat ïa ka ïoh ka kot jong phi paidbah ruh lada kam biang ka jaka sumar sukher. Kata baroh nga trai phi ïa mynjur ïa kata. Nangta ki khun samla ruh haba ki leit pule, da la poi ki kyrdan kiba kham shajrong, kmie ki kpa kiba kot bor ban phah pule ki hap shabar, hap phah shabar. Namar balei? Ym don ki jaka pule kiba biang ha la ka jong ka jylla. Da la wan, da la dep pule ruh, da la wan phai sha la ka jong ka jylla, ka kam ka jam ruh ym don. Sa kawei pat ka jingeh. Te dei na kane ka daw ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka la peit jngai ki rangbah nongïalam kiba don hapoh kane ka party. Khamtam eh i Bah Ardent ba long nongsaiñdur, u khraw pyrkhat hapoh kane ka party. Ngi la dep ñiewtang lut ïa kiei kiei baroh. Ka jylla jong ngi lada ngim kyndit thiah mynta kumne ter ter shakhmat, nga lah ban ong ba ngin ym lah shuh lano lano ruh ban wanrah ban kyntiew ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ki jingeh suda kat shaba ngi phai. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi shu ai tang ka jingkren maiphang kum ka jingkyrsiew thiah ïa phi baroh iwei pa iwei ba nangne shakhmat, lada phi don ha kano kano ka party ha kine ki por ba la leit noh, ngi khot ngi wer ïa phi, ale ngin ïasnoh kti lang bad kane ka party ka jong ngi. Ka Voice of the People Party ka buh tang da kawei ka thong ban wanrah ïa ka jingkylla lyngba ka synshar khadar kaba khuid bad kaba beit. I President in sa ai ka jingbatai bariah ïa ki nongrim jong ka party bad ïa ki bynta kiba kongsan baroh. Te tang kawei shuh ba ngan shong noh, nga shu kwah ban kyrpad ïa phi iwei pa iwei. Hangne ka election MP kumba phi la ïohsngew ka jingmaitphang jong i chairman ba kan sa long ha ka 19 tarik jong u bnai April, shi bnai thik. Te ngi da kyrpad ïa phi baroh kito kiba mon ban kyrshan ïa ngi, sngewbha wat nym kyrshan na ïing mo. Ïa mih na la ki ïing ki sem, dang step leit sha jaka thep vote ban ñion ïa kato ka shympriah kti jong phi ha u budam marpyrshah jong kato ka shap jong u prah. Namar teng teng ka shah jia ha ki MP election kiba la leit noh ngi ju peit ka rukom leit thep vote ka duna bha, ka kynjah ka pjah slem jlem jlem jlam jlam. Bad kane ka wanrah, lah ban ong ka wanrah ïa ka result kaba sniew lada phi paidbah phim ïa kit khia ban leit thep vote. Te ngi hangne ngi wan ban kyrsiew thiah ïa phi baroh ki paidbah ba kane ka election kaban sa long ha u 19 tarik jong u bnai ban wan, ngi da kyrsiew thiah ïa phi baroh ba phim dei ban ïa pep. Ki naduh ki khun samla kiba la ïoh ïa ka hok ban thep vote 18 snem shajrong, nangta ter ter bad ki longkmie ki longkpa ki rangbah mih ryntih. Bad na ka liang jong ngi tang shi kyntien ngi da kyrpad eh ba ha kato ka sngi ba phin leit thep ïa ka vote ka jong phi, sngewbha ban shon ïa ka shap ha ka dur jong u prah. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Na ka liang ka VPP Mawthadraishan nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ba haduh mynta ngim pat don ka circle, ngi shu don tang ki samla, ngi don ki rangbah bad ki longkmie kiba la mih shakhmat ban ïatrei da ka mon sngewbha. Shu leit dam sohot. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi, nga la pule bha ïa ki kot ki sla. Ha ka snem 1969, u Professor G G Swell u dang 28 snem ka rta. U la mih noh na ka seng Congress bad u la ïaleh MP, u la jop. Tang hapoh 5 snem u mih na ka seng Riewlum. Hynrei namar ka jingtbit ka jong u ban ïasaid hangtei hapoh Lok Sabha, ka seng Congress, ka Indira Gandhi, ka la ibit ban jied ïa u kum u Deputy Speaker jong ka Lok Sabha. Ngi ruh haba ngi phah ïa i Doctor Ricky, i long ka sur jong u paidbah na Mawthadraishan, i long ka sur jong u paidbah na poh West Khasi Hills, Jaintia Hills, Ri Bhoi District. Ryngkat ryngkat bad ka jingkyrshan lang jong ki nongïalam jong ka VPP, khamtam eh ka jingkyrshan jong phi u paidbah, ngi ngeit ba i Doctor Ricky in pynpawnam ïa kane ka ri ka jong ngi. Ngi sngewkmen ruh sa shisien ba i Bah Ardent, ngam kynmaw shuh katno spah tylli ki jingïalang i la leit i la kren. Ma nga ba shah kat khubor shait pule, nga la set ryndang, Bah Ardent pat set ryndang mo. Ba nga tang 5 minit nga pule khubor, la set ryndang, Bah Ardent pat set ryndang. Ka dei ka bor kaba U Blei u la ai ïa i. Namar ka jingdonkam jong ka ri ka jong ngi, namar ka jingdonkam jong ki shnong ka jong ngi, ngi donkam ban ïohsngew ïa ka sur kaba shai na i Bah Ardent. Te dei ka jinglong briew, la kham set ryndang khyndiat, te ngan na bynta ka daw nga kyrpad ïa phi, ngi la pyrshang ban pynbiang ïa kine ki kor jingsawa. Lehse kiba don sha jngai phin ym lah ban ïohsngew ïa ka sur ka jong i. Nga kwah ba phin ïa wan kham shakhmat ban ïa ïeng shipor bad ngi hangne khnang ba ngin ïoh ban sngewthuh bha ïa ka jingpynshai jong i Bah Ardent. Kumba phi la i ha ki YouTube, ha ki mobile, ha kine ki sngi kiba mynta ki bun, haba ki la ïohi ïa ka jingmih jong u paidbah, ka jingkyrshan jong u paidbah na sor bad nongkyndong, ym don ruh pat ka lad, hynrei ban shu kynnoh ban pynthoh bria ïa i Bah Ardent. Nga ngeit ka dei ka khyllipmat, ka dei ka khep kaba ngin ïohsngew hi na ka sur jong une u nongïalam jong ngi. Te ha kajuh ka por ruh, ynda leit phai sha lang jong ki ïing ki sem ki jong phi, i Bah Ardent dei u briew ba shaniah ha U Blei ha ka jingduwai. Hynrei i donkam ruh ïa ka jingkyrshan, ka jingduwai ka jong phi ha ki ïing ki sem. Ngin ym duwai tang na bynta ka ïing ka sem ka jong ngi. Hooid, ngin duwai na bynta i Bah Ardent, na bynta ka ïing ka sem ka jong i, na ka bynta ki nongïalam jong ka VPP, ba kin ïoh ïa ka bor ba kin leit ban pynshai kylleng kylleng, tad haduh ban da poi kata ka sngi thep vote na bynta ka MP, bad kumjuh ruh kin nang ïoh ïa ka bor ban wan pat sa shisien sha phi ki paidbah kylleng kylleng ki shnong na ka bynta ka MDC election kaban wan. Te kane ka por, khnang ba ka por kan ym slem, ba ngin ym bat slem ïa phi, nga kyrpad sa shisien ïa i Bah Ardent ban ai